Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Na ka liang ong ka khlieng ka tyngab trai ba pynsawa ïa kata. Hynrei mynta ha katu ki wan nong Laitumkhrah ki shu ong tang ban kynriah na ïa u lain, ym dei ban pynheh na katei ka lain sha rud surok. Te ngi kyrpad rit ïa ngi ba ngi na ka liang jong ngi ym don ba treh hi re ban leit shatei sha Brightwell te. Wat ha Dhankheti ruh ka la shem jingeh ban kamai. Nga ïoh dukan ha Dhankheti. Tang ba ngan seng da kaei nga lei kumtu ruh ngam don jingmih re. Te ngin leit sdang kumno tip la die tharai. Ka bun jingmut jingpyrkhat. Tang na ka daw jingmut jingpyrkhat jong ngi em ngi mynta ka ïew ka hat ruh kam biang shuh re. Namar ngi la bun tang ka jingkhuslai kan jia aïu ha ka 17 tarik. Na ka jingkhuslai jong ngi ka mar ka mata ruh la bun ba duh la shu bret man man ka sngi da ka borni borni. Te ngi ïa kyrpad re tang kata ïa ka sorkar ïa ka shnong ba kan pyrkhat lem kein. Ïa ka jingïaleh jong ngi ka long tang ba ngin ïaleh pyrshah ha ka 17 tarik ba ngin ïa shong ka shong dukan. Namar kat kam pat rai ka government ïa ngi kam pat ai ktien ba ka lah ban pynïoh ïa ngi ïa kata ka jaka. Te ngin ïaleh beit ban ïaleh pyrshah, ngin ïa shong dukan beit. Te kaei ka jingpynshitom na ka liang jong ki te ngi ngim tip. Hynrei ha ka jingduk ha ka jingjynjar te ngi hap ban ïaleh pyrshah beit. Ngi ei hi re ïa kaei kaei ruh ngim pat ong. Kata ka ngi shu tip tang na kata ka announcement ba ki ong ba ngi hap ban kynriah beit. Nga lei nga ïoh dukan ha Dhankheti. Hynrei nga tar nga bun ka jingkhuslai ngan leit ha Dhankheti ha kano ka dur ngan sdang ïa ka kam. Namar ka ïew ka hat te ka dei ha ïew hi em. Tang ha Laitumkhrah ka dei ka main area. Ba baroh beit ki duk ki suk ki la mih lut na ïing ban wan bylla balei ki ïoh ei 10 20 nangto. Hooid ka khapngiah, ngam dei re ba nga ong ka khapngiah shisha ka Laitumkhrah, ka la long khapngiah ba la wan lut te la tuid lut kine ba la shah beh na ei na ei ruh mynta ki la wan tuid lut. Ïa ka khapngiah shisha tang ba long kumta kan pyrkhat lem kein. Kum ka dorbar shnong Laitumkhrah, kum ka municipal ne kane ka magistrate i ei namar magistrate ruh ki nyngkong ki sign. Ki la sign ïa ngi, ki la ai jingbit ïa ngi ba ngin shong surok. Te mynta syndet syndet ki ong kyndang te ka pynmih jingkhuslai kein nga te ïa ka aiñ ngam da tip bha re. Hynrei ba shu lyngngoh kein haba ka la sign ka magistrate ïa ngi ban shong surok ka mynta ong kyndang noh, pynshitom ïa ngi. Kata te kam shu ïahap em. Te ka mut phin ïa wan beit man ka sngi haduh 17 tarik. Haduh ka 15 tarik kein. 14 tarik. Namar 16 tarik ka hap Sunday. Te ka mut la phi wan shane dei, mano pat ba dei ki dukan jong phi mynta? Mynta bun ba ïa tap. Bun ba ïa tap don wi arngut ba ïa pynshong khun, ïa pynshong hynmen para. Don bym don nongap te ïa tap noh. Ki dei kin leit plie shibit la die ne em la die em tip. Ka mar ka mata la duh lut la jot lut. Ka sien kaba nga wan shane ka dei ka sien ba ar ba nga poi. Ngan ïathuh ïa phi la bun sien hi phi ïa wan. Tang ba ngan ong kumno. Ngan ong kumno ba ka sorkar hi ka la leh shuwa palat, ka la leh kut shuwa palat ïa ngi kiba shong madan. Lehse ngam dei ba nga trei tang shong madan, lehse nga leit shooting lang ïa film to, leit plus ïa tang ba long ba lehse ka jingkhih jong kine pat lehse long ka bynta te ïa nga ba nga wan ban kyrshan ïa ki te. Te lehse ba phi ruh ka media ba phin pynsaphriang ïa kine ki khubor ba ka sorkar kan pyrkhat lem te namar jong kine bad ïa ngi lang bad khoit. Te ka janmiet kumto te da nga don ka kam shooting kumto nga leit shooting, da leit class kumto nga leit class. Te nga leh bun hi ki kam. Tang nga leit janmiet kumto, 4 baje 5 baje kumto. Te shatei phi i shatei shapoh barik shatu kaba ki pyntreh mynta dang peit hapoh ki media khubor kumto. Nga i long kumto ka khlaw kaba long kam ïahap te ban dei ka ïew. Lehse lada ngan ong kumno. Kan shim por bha ba kan don ïew shatei te. Dei tang ka bor jong U Blei hynrei te ba dang ba mynta mynta te ni ka da shim jingeh bha. Long kumta ïa ka sorkar ngi kyrpad ba ka da long kaba lah long kan ai beit ha kato ka jaka kaba ha Laitumkhrah hi kan dei ha kito ki lain hi. Ka long kumta te. Nga da peit jong nga te nga i biang beit hangto ha ïew Shillong hi. To lada kam niam ruh lehse kito kiba dei hok ban ïoh ki ka license lehse kiba hok hok shisha ban ïoh ban kamai shapoh nangto long ki dei hok te ban ïoh ïa kata. Na kata ba shato jaka nga i ka dang kylluid te ka dang i biang te kata. Te la long nga shu kyrpad ïa ka sorkar ba la don kaba lah ba kan leh shitom. Shatei shapoh barik te ani nga da kyrpad rit hok sha ïa ka sorkar ba kan ayu. Leh nga ruh nga shu leit mih sha ki baheh bahain ban ïakren tang ba ki ong ba ngin ïa pyrkhat ngin ïa leh kumno. Nga shu leit kren lehse ngam da pynpaw than ha media hynrei nga leit kren shimet kumto, nga leit kren private kumto. Te ki ong ngin ïa pyrkhat ngin ïa leh kumno. Te ki don ki paralok jong nga kiba trei ki kam kiba ki dei ki politician, ki MLA, kiba dei ki contractor, nga shu ïakren ïa ki, nga shu pynpaw te kata ka jingeh jong ki nongni madan tang ba ki ong ngin ïakren te. Te nga kyrpad ruh ïa i Ma Sniawbha te ïa i Bah Prestone kumjuh ruh. Te bun sien kine kiba ïakhih hangne kam dei tang mynta ka sngi ruh, la bun sien. Te nga kyrpad ïa ki ba to se katne shu ïakhih phi i ki jingjaw ummat jong ki longkmie kiba ki don ki khun kiba dang leit skul, kiba dang leit klas. Te ïa pyrkhat lem se ma phi kiba don ka bor ba thaw lad kata ka lynti ba shatei phi dei ban da kumno kumno ruh ngan ong ïa phi ba 100% ka dei ka jaka kaba pynïap ïew mynta lehse phin khang 17 tarik phi ong ba phin khang noh ba kin die hapoh ïew Laitumkhrah. Te shano kin bapli kin phet, da kin phet kin phet da kin jaw ummat na ei kin basa ki khun. Te kata te nga kyrpad phi. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana, red category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka air quality monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana red category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action Plan.